nga isi baki pulit ya kinong penya breu ki yatam dorkman kan baya iba alben balului pan pen ibai phak wat ku slai wat du jingkermen ba alben ublei unkerku unkershan bore pi men bat men sim ublei tip kambhai ka donut komen sim basngur jong pi ko sarkar perkhalem se yai ba albert aino da kano ka kam ka kham shingan rangkat ba ka jing siu ba in imja dei ban ai kam sarkar ya une bapli jing shisha umdei pen powder kman ya kinong sakhi la dei ban ai kam ya ne ba namar dei mai iba wanra burom nongkong ya kajala jongi ka jing bakla ka wei balei kipen idor pen paw kring ne samla ya phi ba alben watting wat siru blem don kan bat phi balei hiting hasnong la jong dei baro kilong kum ko to ka sonam wan du jingkermen phi ba alban oglei un kun don kan bat phi nai lei bella nai lei kali jingkali shu ya ba alban pade namar ba iting alor ba phi lapin idur kumne te kumno bapli imla watting ublei don kan bat phi ka sarkar kal deun pakman ene ba leibu no arngut ken pin hab ban shu hosyar bha phi henry la shooting batharais niulut kumta te amlong hi phi balei ken phiting hasnong la jong snepsen ei shisha phi ba alban ublei don kan bat phi ba phi la ya thok ek jing shisha ka sarkar ka dei ban perkhat ya kum une uruslor ba alban ka dei ban yaram ya dak ino ijingaram neng ikam ijam knang bila ban pendap penbyang ya kaing kasem sha ei kasanang ka ba wipin ka ba ulakular ya ki ba ai jiktib ya kasonam ben krendem se ba meban ker ya ba wipin nada ka sarkar kam le ei nang ne shakman ada ja biang shu ya snap jar ai unmat ya selang hi na ting re phi ba bro kumnut hi re bne kum klumar tang ba phi wan le merwe ken sto shaklau kane baro de jing bakla youtube khasi hi kwa view palan nga isne yai ba albert pde balei kipen idur kman kimpen damas kan bai kenong le pat kipen da khom balei ting lakwa pisana ka government ne ka kam ba phi ju trading le ayu ka sarkar ka dei pan ai kam watting le ba pde te tamne porlok bleshibun